Ki para bangej biij baro sasisin nakaliang jong kabalang persbitrian nong thamai. Ngap yang sunggup hai pi ki para bangej bat kunjuru pi ki perlok ki perjor ki baju ya sementar kat bat ngi hakani ka online worship service ngi aingu yu bulai ulai alam ngi lengba jong kani ka tayo baro stayo bat kumni hakani ka puhat pat ngila ya kabanya sementalang na lagi jong ki yeng ki sem lengba jong kani ka online worship service ngi dua yu bulai bu bulai unis na ya kaban kurkhui ngi lengba jong kani ka por jong ka jing syakri bat pangin ya man mat ya ka bor ka jing don kat ka jong u ti sho bangin yo banyak cekamat tunginya pendam lang haka jing duai. Ublay buk pa jing yu bahab neng kum ko try sa sisin yuan bandam hagi selaki dat kiba kuat kiba kentang ki jong me. Try ngi don ka daw ko ba kraw ban aingu imi nan ta kani ka por ko me penyo bat hangi sa sisin bangin yo ban syakri imi. Try ji subi nga IT rede nga IT ya kani ka jing syakri bat yagi benta baro kiba mangingin pendam. Try ker ku ya lam yang ko try don kat bat kinong ya simenta ko try ji subi pen kup bor ki pendan kam ya kiling ban jong kani ka por sa sisin nga IT kani ka jing syakri nadu ko basnang bat hadu ko ba wai no ka jong ka ko try hagi jing ya lam bat ka jing penyat ke bestar ka jemi ai ngin mat ya ka bor ka jing don kat ka jemi sa sisin ma bi pop kilat bro ki bemesya ma ka jing em ka jongi bagi ni pan mi dem ka teng try bu unong penem jongi Jesus Christ amen. Ki para bangej biit hakani ka por ngin beteng ya kani ka jing syakri ka jongi ta ka bangin ya snok ketilang ban ruai ka wei ka jing ruai na ka kot jing ruai ka jing ruai ka balai spa san pusau ka jing ruai ka balai spa san pusau shilenter bat lunong penem ngas ngusuk ngasyam ngubha lengba jing lenti bakim uyalam ukir udah jing suk jong ka beneng bayai slay de hang ni bangayo mat ngatip bah ngam khuslai ringkat bat jisu kenrat bat hadin jong kani ka jing ruai ngan sakerpat ye wei naki kun samna jong ka balang i Mr. Bante Panbu in saya lamingi ka bapulin ka ketin ka jong blay bat panbu ru ha ka jing duai bat ngan ong lupa bahadin jong ka jing pulis tang bat duai ngan sakerpat ya imis dari sha lalu i Mrs. Larissa Kharkongor bat kumjuru i Miss Iba Meda Kharkongor kin sa ai hangi ya ka jing ruai ka bekerpang ka jongki. So
Hashua banai lang shau belai ha kajing tuai ngan pulih kat tu kat ni ketien ke bakho ke jong belai bang ila ban syam na ka sam ke bakhat pra ka ding ke khot ke baning kong ba ar ke balai sa ka sam ke ba ndru pu ar ke khot ke baning kong ba ar ke basan ter du ke ban nyu ban an pulih ru na ka si pol si kinong rum kelanong ke bakhat ar de khot ke baning kong bat ba ar ki kitien ba ong kum ni nga iya jame atrai ka bor jonga utrai ulong umau siang jonga bat ka kut jonga bat unong pelat jonga ublei jonga umau siang bas kem jonga ha u ken ngan shania ka sti jonga bat ka reng ga jingpen im jonga ka kut bajrong jonga ngan khot kerpat ya utrai ubolong ubadei yaro kumta un pen im yanga na kinong shun jonga kamen sim jonga ka ap kermen tang ha ublei na u kawan ga jingpen im jonga tang ma u ubalong umau siang jonga bat ka jingpen im jonga ulong ka kut bajrong jonga onom pen ki e yanga ko men sim jonga tu ap kermen tang ha ublei nama ka jingkmi lenti jonga kalong na u tang ma u ubalong umau siang jonga bat ka jingpen im jonga ulong ka kut bajrong jonga on ompen ki yanga bat ublei ulong ka jingpen im jonga bat ka burom jonga mau siang ka bor jonga bat ka jakari jonga kilong ha ublei tu shania ha u ha ki por baro phi ki pat ba tu the no yala ka donut hahmat jong u ublei ulong ka jakari yangi namar kata ngakar pat ya phi ko para banget na kita ki jing isen ei ki jong ublei ban ai tino ya ki met jong phi kum ka jing kenya ba im bakhut bat ba pen so bha e ya ublei ka balong ken ka jing shakri ba kan jaman sim jong phi bat to wat pen srim ringkat yaladi bat kani ka perthei hendrei to pen kala dur no yaladi ken da ka jing pen thamai ya ka jing mut jong phi khnang ba phin yo tip ka ba kumnu ka long ka mon ka jong ublei ka ba bha bat ka ba pen sngo bha e bat ka ba janai de tinglai sngo kum toi ka tien ka jong ublei to ublei un kar khu ya pi baro ki ba sha skor bat ki ba snap ya ni ka tien ka jong ublei dong ni lang ha ublei ha ka jing duai kok pa jongi ubah beneng ubalong ublei balong utrai jong ka met bat kamen sim ke jongi ubalong ru ublei ubathau ya ki jing thau baro ki badon shalor bat ya ki jing thau baro ki badon shatbian malong ublei ubala ban le ya ki ei baro ubalong ru ublei ubam jukla ubalong ujo ublei menin menta bat shadu ki bam jukut melong ru ublei ubasdang bat ubakut ngiwan ahmad jong me ko try hakan ka por hakan ka klimat ya kapan aingo e ya me ko try ya ka jingdon rengkat ka jong me bat ka jing em ka jong i ko try ya ka ba menang ai me ka lat yang i bangila ban ring bat pen hiar men sim hadu ka ni ka por hadu ka ni ka klimat ko try habangi pet ko try ya ki e baro ki jingja ibalaja ha ka ni ka porthei ba mau ki ba wan ji jingale jing e
bat kam tam ya ke jing ele bat ke jing khun ke jongi ya kani ka khlam covid khat kan dai ko trai ho oi ko trai kani ka khlam kala trai don bor bat bakala simbun ba kimin sim ki bakordor bat dang bun ba ro kimin sim ki barang syak sumar haki hospital bat ki ba donru haki yeng ki sem ki jong ngaduai ko try yang ka ba memet isin yang i ko try hakum kan ka por hakum kan ka klimat ko try babun ki khun ki jom me ko try ki u ki nam bar ki khot kerpat ya me ko try ya ka ba met isin ko try ya ka ban pen khia ko try ya ka ri ke jom ko try do isn't ma me ko try may os ngo ko try ya ki jing ot ki jing nam ko jong ko try ba na ki yeng rum pe kristan apo sau dong jong kan ni palang khang ni anong thamai ko try hoi ki banget ya me bar ki bam nget ru ko try ki khot kar pat ya me to isn't ko try ya ka ba man ngap man ngo ko try ya ki jing ot ki jing nam ki jong ko try hoi ko try ki ni baro ko try habang ni pet ki long si sha ko try ki jing tin jo ya ka jing em ki jong kum ki khon ki jong me ko try na bar habang ni pai de ni lang ki jong ki jing em ki jong ko try ngila klet ya me ko try ngila klet ban wat ka dur khmat ka jong me ko try ngim smart ngim kwa shu ban kiu sha ka yeng ka ma khoi ka ban tang ka jong me ko try kat ba me manang a yang ni ka lat ko try hendrei hakum kini ki por ba man tapat ko try ngim yo shu wat tang ban kiu ha ka yeng ka jong me ban shakri ban pendon burom ya me ko try to isn ma me ko try habang ipet ya kini ki baro ko try kalong thik ko mala kren ka tien ka jong me ko try ba kisni ki ba khat do ko try nginom kerdo ya ka bam nginom kerdo ya ka hendrei ngin kerdo ya ka tien ka jong me ko try kani si sha ko try ka pen ken det yang ni ko try ka tien jong me ka ba ka tho ha tien ka jong me ko try kalong bai ho bat amen ko try kanang pen det ki baro jing tho ka tien ka jong me to ya rap me to ai bor me ko try yang ni bangin la ko try ya ka ban ai ti lut met bat men sim ko try ha me ban dem krop ek slajat ki ba khoi ko jong me ko try hakum kini ki por hakum kini ki mat ko try ho ai ka jing wan jong ni ka khlam ro ko try kelapen tmai bor yang ni ko try ki khon ki jong me kisngi ki blalet no ko try ki yeng ki sem ki jong ni kim smart shu ban pule ka tien ka jong me kim smart shu ban tuwai ban khot kar pat me ko try hendrei jing wan ka jong an ka khlam ko try ngi ki yeng men ta ko try o ki an lum lang ko try ban yo ban pule ka tien ka jong me ban tuwai ya me ko try ban khot kar pat me ko try kalong si sha ko try ka jing pen tmai bor ko try ki yeng men pe kristan baro to isn ma me ko try to what me no ma me ko try yang nang kersan bor ma me ko try ni du wai ru ko try hani ka por ya ka ba men isn man kan maulam ru itu ki balong ahmad ko try yang banyak kun ini akhlam ki balong ki doktor ko try ki nurse ko try hoy ki staff ki badon ki hospital ko try to ya rap me ko try ki ai ba me ko try ka bor ki ai ba me ko try ki ba kila ko try ya ka ban sacrifice ko try kam tam ko try kalong si ka ba hado kata ko try ya ka banyak hun yang ka khlam ko try maki ko try ho ki ai lut met bat men sim ya ka banyak hun yang ka khlam ko try kila du ko try ban let ki yeng ki sem kila du ban don kat ba ki ba ki ba thon kila du ban don kat ba ki khon ki ti ko try ndoi kila don ba ki hospital ko try to is ma me ko try ki nang don kat ba ki yeng ki sem ki jong ki baro nang pelaj ma me nang danang kiar ma me ko try ki
ki dekhot jong ka ying jong ki balong hakmat ki be khon ini khlam ko trai kan mau lam ru ko trai ya kan ka jela ka jong hiru ki nong mi khmat ki jong ta ko trai na ru chief minister ba ki ni minister ki ben pet ko trai ya ka emlang ka salang ko trai ka sinshar ka khadar ko trai ba kham taman ka por ka ba ya khon ini khlam man aya ki ka jing start ko trai penduk pendam ka jing snow start brio ko jong ki ko trai hendrei me ai ba makiru ko trai kin mau ban pan ka jing start blai na me ko trai ya ba kum no ko trai ki la ban ya khun ya ka khlam ko trai ban kan mau lam roi ka health department baro ko jong ka jela ko trai ki ba ya pen bet ya ka ba kum no ki le ko trai ban penduk pendam ko trai ini khlam ho ko trai mangi ki brio ha mangi pet ko trai kalong sisya ka bam la shu ko trai ban le hendrei mame mala ko trai ya ka ban pen khiat ni ka ri ko jong to is ei mame ko trai ni duai sha me ko trai hak ni ka po hak ni klip mat ko trai kan mau la me ka ri india hi paro ko wai ko trai itu ki jela ki ba ma ya khlam kan mau kan ka por ko trai ngan duai sha me ya ka ba men is nei man kan mau la man ka jong ka balang hanong thmai ki nong sharai ki jong ka pastor ki te memsan ki rang ba balang ki long kmi ki long pa ki kon samla ki kon hep ko trai to da to kyar ya ki ko trai na ki jing pang ki jing stom man ngan khlam ko trai to wan me no me ko trai kan mau la me ki ko trai waru me no ki jong pastor memsan baro to don kat nang ni shakmat pat ki ko trai ha jing kan tam ko trai itu ki blano ka kerta ki jong ki ko trai ba menis nei man darang kat nang ni shakmat bat ki ko trai aba ki don ying ki sem jong ki aba ki tia pang ro trai to is nei ma me ko trai ki ngaduai ru skin tien kan ya ka man kan mau la mu shakri jong meru uban sa me ka khubor jong me I passport ko trai oh ka chip kre ka long chip kre brio ka jong I ko trai hendrei ka bor bat ka ching penjana ka long na me ko trai to ai ba ki kin tien ki ba kin mi na ka shtor ki jong I ko trai kin long ki ba persat nang siem na me ko trai ka ba mangingin ngap ko trai ngap ngin snow ya ki tien ba no shakri jong me kin long ka jingkir khu yang ni shimet ko trai kan mau la mi pastor ko trai ka yeng ka sem ko jong I ko trai baro ka wei bar kum ju kum ba me mala pendan kam I ko trai na ka por ka por man pendan kam ru I ko trai ha ka ni ka por ha ka ni ka klimat ko trai tuan me no yang I ko trai kan mau la me ngi ha ni ka sni bar ki sni ki por ki banang wan ka jing im jong I na mar bangim tep ko trai ki linti ya ki jong I nrengin bo ti be ya ka san ti pran bo jong me ya ka ba me snei ma me ko trai me nya lam be ya ko trai yang I to snow kini ki jing duai ki barit ki jome ma bro ki lat ki let ki bangin du si me ko trai atum jisu ngi pan kini baro amen ling bagi neki kendiat Pi
Kublai shibun iba bantai panbu ibalai lamingi ke bapuli naga keting ke jong blai bat kajing doai bat kumjuru ngai kublai ya i Miss Darisha lalu i Mrs Larissa khar kongor kumjuru i iba meda khar kongor kibala ai hangi ke tu kajing doai shisha kalong kajing doai ke jongi naga benta jong pi ki frontliners baro ha kajing shakri ke jong pi ha kajing khun ke jongi ya ke ni ke klam ublai unang ai bor unang don kat bat pi unang kershan ya pi ha kajing shakri ke jong pi bat kumjuru bat ka yeng ka sem ke jong pi para bangit biit mentangin poi syakawi pat ka benta bat kata kalong ya ka bangin yo banya puson lang bangin yo banya selok nah kani ka ketin ka jong ublai bat ngamartin ublai unis ne ya ka ban keren yangi ling bajong kani ka kubor sha bangin yo ban sha skor ya ka ketin ka jong ublai tungin ya twai ku bajing i bahab neng sa sisin ku try ngi da magis lakjat gi ku ki ba kentang gi jome ngi dan ka daw ku kraman aingu ya me ku try namar ba me nang penyo hangi ya kani ka lat pengin yo ban sha skor ya ka ketin ka jome try ji subi tu is nei ban keren yangi we pi we dan rengkat bat lau jong usyakri ujong me ubamalai bet man penyang ha kani ka por ngapla kamat jong me bangam don ai ru ku try na ladi tu hendrai tu is nei ya ka ba mami himen keren men banan kam ya utang kum ka tendong jing pen sawa bat men pen kre ai dok not ki men sim ki jongi ya ka bangin yo diang ya ka ketien ka jome tu ngau ko pai ki jing doi ki jing map yi pop ki jongi bagi ni pahan mi ngedem ka teng try ba undang penim jing Jesus Christ amen ki para bangit biit ngidon hapdeng jong kapor kaba shisha yangi kum kari bat kajat ben rihi ngiem ha kapor kaba jinjar kapor kaba sitom bhana ka benta jongi iwe piwe kajing hiar habaro kiliang ngi kajing hiar ha ka yo ka kot kajing hiar ha ka yo ka hat ki nong rep ki jongi ki yambri namar omla ban penyat yo ya ki mar ki mata ki jongki ki nong bela ki jongi ki hab ban shong sngi hala ki jong ki yeng ki sem ki riu kun thei ki khuslai na ka benta ka bam ka di ya la ki khun ki khti ki jong ki parlok bat ki para bangin ka jingling shop jong ka ni ka khlam kalakta yangi iwe pi we kham tam ya ki to ki long yeng ki long sem ki baladei bandu no ya ki ba e ki ba thon ki jong ki frontliners ki jongi miet labat sngi ki Tracy Tom bat ban IT yeladi
ha ka jing syakri na ka benta ban ya khun ya kani ka khlam covid khat kandai ngi sngongu na ka benta jongki bat ngi ai doi na ka benta jongpi namar ngitip bahaka ni ka por baro ngi sitom bat ngi mat ya gi jing halagi jong ki yeng ki sem ki jongi bat ngatrai mdon ka weru ka yeng ka ba namat ya ka jingling shop jong ka ka klam halagi jong ki benta ki ba mangi ngi dei ban ya kendu ngange bangi don lagi jong ki jing bat hakani ka por ki para banget bat ki parlok be ngakwa ban yalam ya ki jing mut jing berkat ki jongi sya ka gospel ka jong Marcos kalenong ka baar ngakwa ban shim ya ka dekot ka baningkong hadu ka besan bat kum juru ya ka dekot ka ba khatwe ka gospel ka jong Marcos kalenong ka baar ka dekot iwe hadu san bat kum juru ka dekot ka khatwe ki kentien ki ba ong kum ni ti anda ula lekpat syapo ka pernama hadin kindiat sngi lapen bena ba udon haying tibun kilaya langkat ba omnyam jakasu wat hadu kajingkang bat ulaya lap ya ka ketin haki kiwan ru hau ki balawalam ya uwe uba pangyap siliang ya uba kiba saungut ti anda kimla wan hajan jong namar uta upat ba kilaya liit no ya ka jingsop na ka jaka hakaba ladon bat haba kilapen pei kilapen hierno ya ka jingthia hakaba ulathia uta ubapang yap siliang bat habau jisu layo iya ka jinget jongki ulaong hau ta ubapang yap siliang kukun lamam no yame yaki pop jongme bat nang ta ka dekot ka ba khatwe hame ngaong tu yang joj ra no yala ka jingthia bat lej no shalaying ki para banget be baro kani ka benta kaya thu yangi ya ka we ka jingja ha ka ba jisu la le ya ka we ka kamba ban pen khia ya ubriu ubayap siliang la ya thu yangi ha kani ka benta ba jisu la le chapo ka pernam bat ba uladon ha ka we ka yeng ha ba ki briu kilayo jingtip ba jisu don ha ka we ka yeng bat ki riustat jang ka bible ki don gi baong ba iman udon ha ka yeng ke jang upetras ha ka ni ka por wat lada jisu udang shus dang shen ya ka ministry ka jong Henry ladep ban le lupa shibon ki kamba ban penkhia ya ki bapang larangin pe ya ka gospel ka jong Marcos ha kalanong ka ba ningkong bat ka dekot ka ba arfwe hang ni la ya thu ingi ba ubriu ubadon umensim bom khut ha ka ba jisu la yo ban be no ya uta umensim bom khut na uni ubriu ba jisu la penkhia ya uni ubriu bat nang ta ha ka dekot ka ba arfu kundai la ya thu yangi hang ni ba jisu la penkhia shibon ki bapang bat kani ka khubor kani ka jing penkhia ka jong jisu ya kini gibriu kalapur keleng ki pajba haba kila yo jing tip syapang kata ka jing wan ka jong jisu sya kata ka yeng baro kila kwa ban yo iu baro kila kwa ban wan ban kmi ban pej bat ban yeshem bat ubat imat daina margata ba nda haba jisu don hangta ha ka pernam layat hu ingi bala ker tawiar ya kata ka yeng lap kap ngia kata ka yeng da ka jing wan jong kita gibriu bat hakani ka jing jang yo iru badon uwe ubriu ubapang yap siliang bat kaya thu yangi ba ya uni ubriu ubapang yap siliang lawalam ya usha ujisu daki saungut kibriu kibangila banong kidai shiparlok para banget bi ngamut dur bakini ki saungut shiparlok ru kilayo sngo syapang ujisu bat kilaya tip ru syapang kita ki kamba ki bau jisu lele haga bau upen kia ya ki beri ngam arta tien kini ki sangut kumbalong ki weipat ki pajba ki balayawan syakata ka yeng ka bau jisu don kiru kilaya skau syapang ujisu bat kita ki kamba ki bau jisu lele daina markata kilaya lam ya utau parlok jongki ubapang yap siliang sya ujisu ti haba kilapoi hakata ka yeng bat namar ka jing bun palat upat ba kita ki sangut kimla ban lek yalam ya uta ubapang lingba ka jing khang ba namar ka jing bun palat uta upat ba andre ha pedeng jong kata kini ki sangut ong ka tin jong blai kim shem la kenyo penban kila le ya ke ba compare bat kata ka long ba kila ya ba ya uta ubapang
Syatunum jong kata kayeng. Bat hangta kila lit ya kata kajing sop jong kata kayeng. Bat baki dapen hiar no ru ya uta ubah pang yap siliang ha kata kajing tia ka bau tia. Bat ban penhap yu ha kajaka ka ba ujisu udon. Kadekhat ka basan. Bat haba ujisu ulayo i ya kata kajing ja. Ulayo iru ya kajing nget jong kita kisangut. Bat day hang ni bau jisu ulaong hauta ubah pang yap siliang. Kukun lamap no yakipop jong me. Bat ha kadekot ka bakat wei u beteng ru ban ong. Ha me nga ong tu yang joj ra no yala ka jing tia bat lej no shalaying. Kadekot ka bakat ar ka yatu yangi. Te kumni ru ula yang bat ula ra no ya kata ka jing tia. Ula mi no di hakmat jong ki baro kat ba kilaya kendit no baro. Bahat kilaya ro ya ublay kida ong menu ru ngim juyo i kat kani menu ru ngim pat juyo i kat kani para bangej bait baro na kabenta kini ki saungut ki balawan lam ya uni ubapang yap siliang uparlok ujongki ya uni ubapang yap siliang ngamodur man na kabenta jongki kani kadai kajing job. It is victory. Bat ngatharai laban ongru bala pendep ya kata kajing temu jongki. It is mission accomplished na kabenta jongki ni ki saungut. Hakan ni kapor ngin ya pet ya ki katto kat ni ki jing hikai. Ki bangila ban yo na kini ki saungut ki si parlok ki balawan lam ya uni ubapang yap siliang rengkat kajing duai ngin duai par banget ya ublay ke ka ba ublay ukwa ban kren yangi lani ke ka ba ublay udon ya kaban benken mau yangi lingba jong kani ka jingja bat kham tam lingba jong kini ki saungut ki si parlok ki balawan lam ya uni uwe pat uparlok jong ki ubadon ya kata ka jingpang yap siliang bat nakani ka benta nginya puson lang halor jong kani ka phang halor jong kani ka phang ka thim jong kani ka jingkren jong ka long dah ka jing ya trelang ngin la together we can para banget halor jong kani ka phang bat nakini ki saungut kidon sautli ki bangin ya pej bat puson lang bat nganget kini ki jing hikai ken long ka jing pen kan mau yangi iwe ka baningkong ka bakini saungut ki hikai yangi kadai ka jinget para banget beit ka baningkong kadai ka jinget ha ka dekot ka balai la ya thu ngi ka ongom ni ki wan ru ha u ki bawalam ya uwe uba pang yap siliang ya uba ki ba saungut ki wan ru ha u ki balawan lam ya uta uba pang yap siliang kini ki saungut ki lawan sya ujisu lale sibun ki kamba ban pen khia ya ki bapang shua ba mau un poi sya kapernam ki babun ki briu ki layok sngo ya kita ki kamba ki ba ujisu lale kalong kum juru ya kini ki saungut bat barok saungut ki layak kut ban lej ban ra ya uni uparlok ubayap siliang sya ujisu bat kini ki saungut ki don ka jinget bat lada kinla ban penpoi ya uni uparlok ujongki sya ujisu kinget ba unsa penkhia ya uni uparlok jongki ya kata ka jinget ka kita ki sangut kidan layo iru da ujisu haga dekot ka bosan haga ba ujisu ong kani ka dekot na kani ka ketin ka jong blai ujisu ulayo i ya ka jinget jongki ka baningkong ka bangiyo ya ka jinghi kai na kani ka benta kalong bakini ki sangut kipen kan mau yangi ya kata ka jinget kini ki saungut kidon ka jinget ka jongki ha ujisu para banget ha pedeng jong kini ki jing ki ba mangi ya kendu ha pedeng jong kani ka jingpang ka bangimat kini ki saungut kipen kan mau yangi ki kristan bangin ya teli bangin nang yai pen scam yala ka jinget ka jongi ha ujisu kani kalong ka jingkot yangi baro ki banget banget ha ujisu bangin don kata ka jinget ka bas kem hau jisu mdei tang mapi hendrei kadai barok langkum kita ki banget hau jisu para banget beit barok kini ujisu hakani ka jingja uyo i ka jinget jong ki saungut a collective faith ka jinget ka bakini saungut ki don bat kani kadai kabangam artatin ublei udawa nangi kamtam hakum kani ka por ka bamangi ngimat
ya kani kajing para bengej biit baro ban ngej hau jisu ban ngej hau jisu kamot yu ban ngej hau jisu kamot bangin IT ledi hau ban ngej hau jisu kamot ban kelah kamot ban pentemai la ka jong kajing im ka jongi ban ngej hau jisu kamot bamangi ngin pentemai ya la ka jong kajing im ka jongi ha kata ka jingej ka bamangi ngidon hau Jesu Kris ban IT thamai ban kala ka bamut bangin wan pai biang show blay bangin bu biang ya kata ka jingej ka balek si ngila bu kiwei pat ki bentah lek si ngila bu ya ka jing syanya ka jongi ha ka spa ka bamangi ngidon lek si ngila bu ya ka jing syanya ka jongi ha ka jing nang ka jing start ka bamangi ngidon lek si ngila bu ya ka jinget ka jongi ha ka nam bat ka burom ka bamangi ngidon bat ngi perkat kata kala ban ya rap yangi para benget akum kani ka por ka bangidon pedeng jong kani ka jing ka khot yangi kum ki khun ki jong ublai bamangi ngin bu ya ka jinget ka jongi ha ka jaka ka badai ban namar kata ngipuli ha ka kitab ka baar jong ki chronicle kalan nong ka ba nyo ba khot ka bat saw ka ongkum ni lada ki breu jonga ka bamut lada mangi kita ki banget hau Jesu ya ki bala khot ta ka kerteng jonga kin pen rit yeladi bat kin duai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin pai no na kilenti baman jongki kum ta tingan ngau na bneng bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan pen khia ya ka ri ka jongki para benget biit hap deng jongki jing du jing karmen hap deng jongki jing ngau syap ting ki bamangi ngidon para benget biit ublay pen kan ma wingi lingba jongki ni ki sangut ka jinget ka jongki kata ka collective faith ka bamaki ki don kala pen khia yau tau briu ubah pang yap siliang para benget kalong kajing pen kan mau yang ikum ki khun ki jong ublay baro bamangi ru ngin yesno lang ha kata kajinget ha ka bangin nang pen scam susu ya kata kajinget ki jongi bat shishangi duai bo ublay un pen kia yangi na kani ka klam un pen kia yangi na kani kajing pang kini ki sangut kila pen kan mau yangi baro bakum ki bri ki jong ublay ngidan kam bandon ka collective faith baro kum ki banget ngin bu ya kata kajing syanya ka jong hau Jesu bat ngin ya ong Jesu nginget bat ngitip men sa pen kia yangi na kani ka jingpang kadi ka por ka bamangingin ya sok lang ha ka jing duai bat kata ka jinget kan ya bit kan pur na uway pat ubanget ho ni ong bakani ka covid kat kendai ka ya bit stet bat na kata ka daw kala ni ka jingpang ru ngiyo iya kajing jur bat kajing nang buon jong ni ngapang para benget biit paro hakum kan ka por ngidan kamru ya kaban penlong ya kata kajing nget kajongi kum ki kristan bakan ya bet kan pur stet iwe banget bat kum ta ter bat hakata ka kum ngin yo ya kata ka collective feed kaban pen klan ya kata kajing ya dai kajongi ya kata ka kaban pen klan ya kata kajing nget kajongi hau Jesu kadi ka por ka bamangingin ya sok lang upol hakasiti syakinong room kalenong ka baningkong ba kadukot ka bakat aruong ka ay ka bangamut kalong bamapi bat mga ngin yo ya ka jingyarap hakaju ka por mapi da ka jinget jonga bat mga da ka jinget jongpi bangin dua yu blay unya rap yangi lada kum nu mga ngatlot ka jinget nganyo iye iwe pat ipara bangai iba klan ka jinget ba kata ka jing klan jong ka jinget ka jongi kanya rap yanga bamangaru ngan yo ya ka jing klan ka jinget ngin don ka jinget ka bas kem kum ki kun ki jong ublay kum ki syakri ki jong ublay ha ka bamangi ngin bu ia ka jinget ka jongi ha ka jaka ka badai bat kata ka jaka ka badai kalong hau Jesu Kris bat nginom atatin bau blay un sa penkia ya ka ri bat ya ka chat beri ka jongi kum bau blay ulayo ia ka jinget jong kini ki sangut duai para banget bau blay un yo iru ya ka jinget ka jongi bat un penkia pat ya ka ne ka ri ya ka chat beri ka jongi kini ki sangut ki don ka jinget ka bas kaban ya rap yangi ban hikai yangi mamangi ngin bu ya ka jinget jongi ha ka jaka ka badai para banget ka benta ka baar ngin poisa ka benta ka baar ka kini ki sangut ki don ban hikai yangi bat kata kalong kini ki sangut ki don ru ya kata ka bangila benong ka jinget ka bas ngolem kini ki sangut ki don ya kata ka jinget ka bas ngolem yala ujong
parlok ujongki. Uba pli uba mlah ban le ai daladihi. Uni uba pang yap siliang udon haka jinglong kaba isang sot haka jinglong kaba ngausun ai. Kasiti sa ki Filipi. Kalau nong kaba ar berdekot ke besar ko ong klem dak mi uwei pa uwei tangnya laki jong hi. Henry uwei pa uwei na pi ya ka jong ki wei pat ken. Kamen sim jong ka jing ngolem. Kamen sim jong ka jing ngolem jong kini ki saungut kapau namar bakim perkat tangnya laka jong. Lani kim perkat tang ya ka bit ka biang jong kihi. Henry ki pen pau baki don ka jing ngosen yala ujong u parlok ujong ki. Ki don kamen sim jong ka jing ngolem nah kamen ta jong u. Para benget kamen sim jong ka jing ngolem kadai kamen sim ka bami na ka jing bamuhun tang bamangi ngibit ngibiang yala di. Henry ka bayo iru ya ka jing jenjar jong ki weipat bat kapen ka pat haka dok nut bat kamen sim jongi ya kamen sim jong kajing isen bat kajing sengulam. Hakum kini kipor ka barok ngimat ya kajing jenjar. Bat lada ublei ula kerku. Bat da kajing kerku ko jong ublei ngibet ngibiang. Para benget kini kisaungut kipen ken mau yangi bangin om kelet ya ki parlok ki jongi yo don ki bajenjar lani ki paramarjan jongi ki basitam lani ki bayeng ki basem ki badon hapdeng jong kajing kini ki saungut ki hikai yangi bangiru ngindon kamen sim ngolem kumba kini ki lapen pau ya lau jong uparlok jongki para bangai biit kani kalong kajing khot yangi sya kata ka benta ba mangiru ngin yo ya kata kamen sim jong kajing ngolem. Don kajing ong kaba ong kumni kamen sim jong kajing ngolem kaya lam ya ki briu sya ki kam babha na kabenta ki we sya ka kam ka babha na kabenta ki we bat dai kani kamen sim ngolem jong kini ki saungut kabala penlong ya ki ban sim ya kajing kit kli ban le na kabenta uni uparlok jongki uji sumen ba udang don hang nias la berthei ulong ubas ngosen ubas ngolem habau yo ya kajing jongki pat ba ngiken mau haka gospel ka jong Marcos kalenong ka ba nriu hang ni laya thu ingi kalenong ka ba nriu ba ka dekot ka ba lai pusau hang ni laya thu ingi ya ka wei ka jingja kalenong ba nriu ba ka dekot ka ba lai pusau ka ya thu kumni Hawa uji suti ulami no ulayo iya upat ba babun bat ulas ngosen ki nabaki long kum ki lang brot klem unong syarai ti ulas dang ban hikai bun ki ru yaki kini ki benta ki baca khamat ka ongkum ni hawa uji suti ulami no ulayo iya upat ba babun bat ulas ngosen ki kini ka jingja kadai ha ka tu kapor ha ka ba uji su lale ka weipat ka kamba ba kata ka long ba ula besar yaki san hajar ngot ki bringi kan mau ya kini ka jingja ba upat ba babun ula but ya uji su ban kilapoi sya kata ka jaka ka ba kampaji bat mdon shu kimla shu banit pas lagi jongki yang kisem bat hakata ka jingdon ka jongki baro shisngi ki bapli ki briu ki balabu jisu kila don kata ka jing tangan ka jing sliang ha ka jing long briu ka jong ngi la ban smutu ya kata bat habau jisu ulayo ya kata ongga ktin ka jong ublei ula don kata ka mensim ka ba usngausen bat usngolem ya kita ki briu uji su dap da kajing ngolem habau yo kita ki pajba ki balatngan klem bam barok sisngi but na kata ka mensim ka bas ngolem bat ka mensim ka bas ngosen uji su ulale ya ka kamba ka bakrau ha ka ba ula besa ya uta upajba tang da ki artli ki pu bat santli ki dokha para bengej biit baro duai yo blai bau belai unyarap yangi mangila pan yo haladi ya kan ni kamen sim jong ka jing snolem kamen sim jong ka jing sngosen habangi pet ya kiwe nginem sngohun bangi bet ngibyang yaladi Henry bangin yo iru ya ka jing dan kam kiwe bat bagata kan penyerap yangi bangin yo ya kamen sim jong ka jing snolem para bangin in poi sya ka benta ka balai kabenta kabalai kadai kajinget kabatrekam kini ki saungut ki pen yangi lani ki hikai yangi ya kata kajinget kabatrekam kawai kaba ngiyo hakani kajingja
kalong bau Jisu uyo I ya ka jinget jongki. Dai tang bau uyo snow ya kata ka jinget ke jongki hendrai udayo I ya kata ka jinget ke jongki. Ka jinget jongki ni ki saungut kadai ka jinget ka ba penpau ya ladi. Kinget hau Jisu bat kidon ka jing syania balada ki alam ya uni uparlok jongki sya Jisu kinget bau Jisu un sa pen kia ya u. Bat kata ka jinget jongki ka penlong ru yaki ban sim haladi ban ba ya utau bapang halaki terpeng jongki bat ban mi na lagi jongki yeng kisem bat ban ya kata ka lenti ka ba khoram le si ban penpoi ya uni uparlok sya Jisu. Kini ki saungut ki penpau ya ka jinget bat ya ki kam. Ka jinget bat ka kam bat de namar katangi saong. Ka jinget ka ba trekam. Ka jinget ka ba trekam. Ki para banget beit. Ka jinget ka ba hau Jisu. Ka de ban long ka jinget ka ba don jing im. Lani kata ka jinget ka ba trekam. Bat ka ba ki we ki la ban yo I. Namar balai habangi ong bangi don kata ka jinget hau Jisu kadai ban kata ka jinget ka jongi kadai ban ki kadai ban kesaj ba kadai ban penpau yela di hakikam ki babah ki para benget biit baro ublei itu ya ka jinget ka ba matla ya ka jing pamhok ublei itu ya ka jinget ka ba kulut ya ka jing ud jong ki baduk bat ki basitam ublei itu ya ka jinget ka ba kikti ka kikti ki long ki ba lingkot ban piar na ka benta ban yarap ya ki wei ki ba don kam ublei itu ya ka jinget ka ba ki kijat ki long ki ba deko ban ya ha kata ka lenti jong ka jing shisha ublei itu ya ka jinget ka ba ka sentur kam ang ya ka jing shisha jong ka gospel bat ka jing ya dei para brio ka jinget ka ba im ka penpau di hakikam ki ba bah ka siti ka baningkong Timothy kalenong basan kedekot ke bapra ka ongkum ni henrai lada unu ru sumar sukher ya laki jonghi bat khamtam ya ki badai halayeng ulalen ya ka jinget bat ulong khams niu ban ya ubam ngen unu ru ubam sumar sukher ya laki jonghi bat khamtam ya ki badai halayeng ulalen ya ka jinget bat ulong khams niu ban ya ubam ngen para banget biit baro. Nanget baka pengen mau ngi ka keren yangi. Balada ladangi ong bangi don kata ka jinget hau Jisu. Bat lada kata ka jinget kampau ha kita ki kam ki babha ki bangi dei ban penpau sya ka perthai. Ngilong kam sniu ban yau bam nget. Para banget ublei itu ya ka jinget ka bakhi ka baksar ka batrei bat dei hang ni ba u Jacob Ukren syapang ka jinget ka ba imbat uong kum ni. Ti kum ta kum ba ka met klem ka men sim ka long ka ba yap. Kum ta ru kata ka jinget klem kita ki jingle ka long ka ba yap. Jacob ka nong ba ar ba dekot ka ba ar pan riu. Ka ba mut ka dei ka jinget ka ba ki ka ba yat bat ka ba yeng bat ka ba pen pau yildi hakikam ki ba ba. Kata ka jinget ka ba mangingi don hau Jisu. Kadai ban translate ila di ha kita ki jingle is na ila ni ha kita ki kam ha kini kisngi ki bangi em mentah kadawa nangi ki banget kadawa nangi baro ki banget ba mangingin penpau ya kata ka jinget ka jongi ha ki kam ki babha ki bamangingi dai ban le ka em lang ka sa lang ka don kam yangi tungin long ka jing syai tungin long kam lu ha ka ni ka perthai ka mentah ngidon ha pedeng jong ka jing ka ba krau tu ngin ya yarap iwe pat kumba kini ki sangut kila yarap iwe pat kila yarap ya lau jong uparlok ki jongki ki sim bentalang ha kata ka ban yarap ya uni uparlok u jongki kalong kajing pen kan mau yangi kini ki sangut ki dan kajing nget hau Jisu bat ndai tang baki nget balada uni ubri un poi sya Jisu un sajam hendrei ki pen longru ya kata ka jinget ke jongki ba kata ka jinget jongki kan long ka batre kam ha ka ba ki dararu ya uni uparlok jongki ban pen poi ya u sya Jisu ka jinget ka ba im ka pen pau ken ya u belei u ba im ka jinget ka ba im ka dei ka jing plasya mensim ka jinget ka ba im ka dei ka jing plasya mensim ya kata ka jing im kristan ka ba shisha la ka long ha ka yat ka yeng lakalong haka keren ka kana lakalong hakata ka jing ya dei ka jongi
bat ki wei pat ki para brio ka jinget ka ba itu yo blai bat ka ba tip ru ya ka jinget dei bat ki para brio para banget be ka jinget ka ba trekam kini ki saungut ki pen kan mau yang i ba mangiru ngin yo ya ka ta ka ju ka jinget ka ba trekam bat mentangin poi se ka benta ka ba sau bat ka ba khadu ka jinget ka ba ya trelang lani cooperation kini ki saungut si parlok nalor ba kilapan pau ya ka jinget ka jongki nalor ka mensim bas ngolem ka ba maki ki don nalor kata ka jinget ka ba maki kata ka jinget ka ba maki ki don kadi kata ka jinget ka ba trekam resa ka wei ka bas ngotenat ka ba maki ki pen pau kata ka jinget ka ba maki ki don ka deru ka jinget ka ba ki sim mentalang lani ki trelang yo iru hang ni ya ka mensim jong ka jinget trelang jong kini baro saungut kajing ya trelang jongki kalalong kajing job na kabentaban wan lam ya uniu parlok jongki syau jisu bat ba uniu parlok jongki unyo ya kajing penkia na ujisu para bengej beit bat ki parlok beit paro kalong kan kajing pen kan mau yang ngiru hakum kini kisngi ki ba ka khot yang ngi ki bangej baro bangindon kamen sim jong kajing ya trelang kam julong kabalenoe kum kita ki beriu ki banget hau jisu para banget biit baro ngidon kam banya simentalang banya trelang nadu ki riu simet nadu ki snong ki thau ka balang ka sorkar bat ki we kani ka de ka por ka bamangi ngin ya trelang walangi don sibun ka jing kmi lenti na ka sorkar lani na ka snong ka thau bat na ki we ki benta bat kalong ru ka bakong san nangi kum ki khun ki jong ublai simet ba mangiru ngindon benta ha ka mangiru nginya sim bentalang ngin ya trelang ka jing trelang barabor hingi yo i ka don ya uso jong ka jing job ngidon kam ban ya sim bentalang ban ya trelang khnang bangi ngila ban ya khun ya kani ka thma ka bangi le persya ya kani ka klam para bangi biit na thrai ngila ya ngobun sin bat ngan pen kan mau ru ya pi kan ga por berbor ngi yesno bahkan ni kadon kam kata ke collective responsibility ka bamangi ngi dei ban yashim ka bamangi ngi dei bandon khnang bamangi ngi la ban yele persya ya kan ni katma covid khat khandai para bangej bi baro ngin do ayo blai ngin pan bo no blai ngin ya saj khamat jong blai ban ngin ong try ke ka bamanga dei ban le ka benta jonga ha kan ni ka jinga khun nangej ba ublay un sapli ya kalat naga benta jongi ublay upli ya kalat naga benta kini gi songut mdan lahat shu nawai bakin lej na kiwi pat gicaka ulapli ya ki kalat nang te na jong tunum ban panhap yau ta uparlok jongki kan mau para bengej bi baro ublay un pliru kalat naga benta jongi bamangi ngin la ya kaban ha ka bamangi ngin la ya kaban ya trelang na ka benta banya khun ya kani ka klam covid khat khandai para bangej biit ublay upli ya kalat na ka benta jong kini ki sangut bakin kiu nang te na jrong bat bakin penhap ya uni uparlok u jong ki hakmat jong ujisu ha kata ka ju kerukam para bangej ublay un pli kalat na ka benta jong ngiru bamangiru ngindon yela ijong ibenta irul ibamangi ngila banle kadang bamangi collectively da ka jinge trelang nginla banjob ya kini ka klam covid khat khandai para bangej beit kare ka por babaro ngidon kam bandon ya kata ka sense of responsibility bangindon kata ka collective responsibility na ka benta banyak khun ya kani ka thma persya ya kani ka klam covid khat khandai para bangej ublay ula ajing job ya kini ki sangut ka ju ka jing dwai ka long ba ublay un ajing job yang ngiru ba mangiru ngin sala banyak khun persya ya kani ka klam covid khat khandai para bangej ha ka bangan penkut no ya kani ka jing keren ka jonga ki para bangej beit baro kani ka khot yang ngi baro bangin pai sya ujisu hapdeng jong ni ka jingpang ga bala penyap siliang ya ka jing im jongi simet ya ki yeng ki sem ki jongi bat ya ka im lang ka sa lang ka jongi para bangej da ka jing ya trelang ngin la
Together we can. Kum ki bangai tungin nang yai long ki ba ya long shitli. Ban yai pen scam ya ka jinget jongi hau jisu. Ngin dwai ngin pai shau blai ngin IT thamai ya ladi. Kum bau jisu yo iya ka jinget jong kini ki saungut. Ngamar tatin un yo iru ya ka jinget ka jongi. Kum ki khon kristan baro bat ngin yai kermen ya ka jing pen kia ka jong u jisu. Ngin yai kermen ya kata ka jing pen kia ka jong utrai ya ka jing em ka jongi ya ka ri ka jongi ka em lang sa lang ka jongi kom ki khun ki jong ublai hap deng jong kini kisgi ki bangi dei ban mat ngin don ka jing snolem ya ki ba pang ki ba shitam ki ba jinjar ki ba kerdo nang ta batu airu ba kata ka jing snolem kan ya lam yangi bangin la ban pen pau bat ban pla ya ka jinget ka jongi hau Yesus Kris daki kam babha ki bangin le ha kani ka em lang ka sa lang ka jongi ka bakat do para bangin banya trelang banya shimben talang ha kani ka jing ya kun jongi ya kani ka klam ngin ya kershan iwe ngin ya buram iwe ngin ya rap iwe ngam artatin badaka jingya trelang kumba kini ki saungot kia trelang ngiru ngin job ngiru ngin la together we can ublay unkar khu yangi nakabenta kaburam jong u amen sai sin ublay unkar khu yangi lingba ka jing sha skor ka jongi ka jing slok nakani ka ktin ka jong play para bangej bi baro hakani ka por ngin poi sekoi ba kabenta ba kata long bangin ya shimentalang ka jindoi ngin yai doi boble uns ne ka bandaran kat bat ngi kham tam ha kini ka por ka bangi di ban mat kini ka khlam ngin doi boble unis ne ya ka ban ya lam yangi ya ki yeng ki sem ki jongi ya kani ka ri ba ka jat ben ri ka jongi ngin kan ma ka jindoi ka jongi ru na kam ta kini ki frontliners ki badan khmat ha ka ban ya khun ya kani ka khlam covid khat kan dai hoi inam klet ru ka jindoi ka jongi nam ta ki tu ki long yeng long sem ki bladi ban mat ya kani ka jingpang ha ki yeng ki sem ki jongki in kan mauru ha ki jing doi ki jongi nam ta ki long yeng long sem ki bla ban du no ya la ki jong ki ba e ki ba thon tu ngi nit lang shu blai ha ki jing doi ngi doi ublai bo pa jing ba hab neng sa sin ko try ngi da ma ki slak jat ki ba ko ki ba kan tang ki jong me try ngi dan ka daw ba krawan ai ngu ya me na mar ba me melong ublai jongi ba me ya rin kat bat ngi ko try ji sub e ting ba jong ka ni ka them ka ser ngi jong ka jing yap ka ba mangi ngi de ban ya ling ba kanar bahangi aingo namar ba melong uding do bat ushandu ujongi try ji subi ayungi nong khamat chome melong ublai bat tep pat ubuyo ilut yangi me yo i ko try ji subi yagini kisngi ki ba kisngi ki ba jinjar ki ba mangi ngi de banyat ling ba try ji subi ngi pai shame bat ngi boti lagi jong ki jing em ki jongi ko try ha ka jing lam ba jing penyat ki jome try ji subi kan mau na ka benta jongi ko try we pi kan mau na ka benta kan ni ka ri ba ka jat ben ri ko jongi ko try ji subi ngi dwai ab lay ka jing pen khia ka jome hoi ko try just ya rap ingi kum ki khun ki jome ko try ya ka bangin nang la ban pen scam ya ka jinget ka jongi hau khun jome Yesus Kris bat bangin kermen ru ya ka jing pen khia ka jong u ko try Yesus bi try ngi dwai ba menom eno yangi ha ka ni ka por kan mau na ka benta ki shakri ki ba kodor ki jome ko try ki frontliners ki ba IT met bat men sim na ka benta ban ya le ya kani ka khlam try just be to long ma mega bor na ka benta jung ki kershan ya ki na din na shkamat shka diang bat kamon try just be nang pen ko bor ya ki ko try to is nei ban kar khu ki kti ki jung ki hang nong no ba ki pendai ka kti ki jung ki ko try kan long ka jing kar khu kin yo ban wan lam ki jing pen khia na ka benta ki tu ki ba sha sumar ko try just be dan kat bat baro ki tu ki bedani ka benta ka ba khamat ya ka ban try shi tam med la ka bat sngi ban pet ya ka bet ka biang ka jing bet jing biang jung ka snong ka jong kani ka stit ka jong hi barok ho try ji subi don ren kat bat ki ha ka no ka benta ka mamaki ki dei ban pet try ji subi ai ha ki ka jing shampang ai ha ki ka jing start pat tu nang ya lam ya ki ko try bar ho na ka benta ka wei pa ka wei ka rempe yeng ka stand ro ko try ngadwai ba menum ino ingi ko try ho ya kani ka jela ka jong hi ko try nang yai pendap yengi ko try ka boru men si mu jom ko try wadap deng jong ni ki jing e ko try ngila ban yeng scam ngila ban sngotu ya ka jing don ringkat ka jome try ji subit kan mau kerpang na kam ta ki tu ki rempe yeng kristan ki bela ban mat halaki jong ki yeng ki sem ki jong ki ya ka ni ka jing pang try ji subit don ringkat pat ki ko try pen kia ko try ya ki ken mat ya ka jing pen kia ka jong me ablai try ji subit kerpang ru na kam ta ki tu ki long yeng long sem
ki bala dai bandu no ya lagi jong ki ba eat ki ba thon ki jong ki try ji su eat Krishan mami ki dan rengkat mami bat ki pentingan mami ki dalau jong men sim u jong me ko try kana batu isne benang ya lam yang nang ni sekamat ai nang ya ma de ka bor ko jong me ko try ji su ya rap yang ko try mengenang la ban ngotu ya ka jing dan rengkat ka jong me rengkat bat ngi ko try simti ka por nang sa baro ma mi ki pop ki like bro ki ba mesham ha ka jing em ka jong na bagi ngi pan mi dem ha ka kateng ka jong try ba unang pen em jong yu Jesus Christ. Amen. Ki para bangit biit para mentangi la pois ko ipat ka benta ba kata kalong bangin penwai no ya kani ka jing syakri ka jongi inya penwai ya kani ka jing syakri da ka bangin ruai lang ya kani ka jing ruai ka ba saus pa sau pulai ka jing ruai ka ba saus pa sau pulai to ya lam yang ko kan rat kat bangi dang ya chaprang hakilenti e bat kelan ki bangi kan dok lang ki le ka dok bat men se menta it la shibit shun ki jing pen choi jong ka per thai ki bandam ta jing ba mom ni ruai kani ka jing ruai ka saus pa sau pulai ba din jong kani ka jing ruai ngin sayo ya ka jing kerku penwai. Tengin pediang ya ka jing kerku penwai. Haka ba wai no jong kani ka jing slok ka jongi ka jing syakri ka jongi so isnai ban pelaj ngi da ka jing kerku ki ba bah ba ki ba kan sai tam ki jome. To da ai ba ka jing it ba ka jong belai ku pa. Ka jing ai ka jong Jesus Christ ba try lam ka jing slok ba thiang sai por men sim ba khut. Kini ka jing kerku ki long lai ha wei belai to ai ba kin da long ringkat ban ngi wei pi wei bat baro ki to ki ba dem ki ba mani me. Ha kani ka ri ka jing len sat lak jong ka perthai ru na do mentas to ki bam jukut. Amen.